What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't think you know, remember once more. Hill Farmers Union Central Body hapo ka jingalam General Secretary uba Alphon Bird Carson Tiu ringkat ka jingsanran langkid khot na Ribhoi District but West Giant Hills District haga khat nyotrik risau kla hiar shalapangap banlet aimen siemi kinong ram but ru ban sngotu ka jinglong jingman hadin ba sorkar kla penjari da ka curfew haga ni kasni kinong elam jinginong rap kla yo ru ban ya shong bat phliu jingmut but ki executive member jong ka ilaka Shiliang Mentang halur ka jing e ba ki lapangap ki man namar ka jingbam yo ot ya ukba uba Carson Tiu ulapan pa ko jing sngo si hadin ba ulayo I markmat ka jing sha be but sha penthut we unong rap upadang ot kba halingkha halapangam but kani kala pendiaw but pangnut ya u ban yo I ba unong rap yo ban ot suk ya ukba uba urap shitam baro shisnam lenter uba Alphon Bird ulapan sngo baka seng kakwa banya krina suk pat kinong rap na karbi kinang ba kinong rap kalapangam kin yo ban ot suk ya ukba uba kila tri shitam ulakan tu bala dadon kinong alam jog seng nong rap na Assam ka Hill Farmers Union kalong ka bakloy ban shong hakamit jong ajinga kran katba u president ka HFU Baratu Circle Mijas Timong ulaong balada yo ban ot ya ukba ubala I klempep usok keba un sahab hino tang hapo arsngi kumta ula kerpat ya sorkar banyaram kenang bagi lapangap kin yo ban ot suk ot sanyo keba naka liang jongka Hill Sama Union niwan matagasngi shala pangap banwan aimen sim ikinong rap kejongi kibadu ban ot yo keba Hendrik ke ka bapen pangmet yangi matagasngi hadu kata-kata kalong kejongi I jongi ya wei upa iet uba ula persyang banlet ban audio ko ba te Henry kila sabe no hakiteki pulit na po Assam te kai ka ba nga ngasngo ban ong ba kumkari ba kajat ban riu ka khandau ka siap ka de ka jing im te nga ngasngo ban ong ba lada hakapor ka bangipu ka ba apor bangipu ya ka kti amdan ba pendik hakapor ka bangitu kan bat amdan ba pendik balay menta hakapor ka bangilade ban ot no yo ko ba kimsha ban ot bat kami kaneka jingya kan at nga ngapa I urge the CM of Karbi Anglong District Council Hill Sama Union it's very clear and send a message that we want to come into the table and have a peace talk between the farmers of Karbi Anglong and the farmers of Meghalaya, especially in Lapangap. I urge the organization, the farmers organization from Assam, to come forward and let's have a talk. This rice that it's ready to harvest, it will not wait any more longer. So that's why we don't want violence. We don't want that farmers from Meghalaya and farmers from Assam, they will dispute in this situation. But we want peace and harmony to stay in this beautiful land, both the beautiful in this two states between Meghalaya and Assam. Mapha yakani ka khubor shaga sorkar Meghalaya. Bagade ban penkloy ya ka jingyakran. Mauniw ko ba umapsyo si tayaw. Mapang kamansim hadu kata-kata banyo I bakin nong rep kejongi. Kila pelut ya kapor kaya kejongki nakabenta bakin yo ban khet yo niw ko ba. Bakin yo ban ot yo niw ko ba. Andre hakani ka khaddu kaya ka ba khaddu. Kadan kani ka jingsya pendik. Ano nga ipi kadan ka jingmut ka basniw na kitay kiperlok kejongi kibana katay ki naksiliang jala. Day namar kata kadaw nga ngasngo ban ong nga aware. Meneng iladon ya ka meeting but ki menteri but ki executive member jong ka ilaka ka bangilasyong ya ka ban ya perkhat. Day namar kata kadaw nga ngasngo ban ong ba
ngin ya yen shitli bat nginum sya ya kinong rap jungi bandu ya ka ban ot yono ko pa bat nakaliang jok Hill Sama Union kan sa ai da ka jingtho sya ka Human Rights Commission la dangi do ban ot yono ko ba namar ki kani ka di ka kta ya ka hok long breu man breu bat khamtam ya ka jing im ka jungi kan mento ya yu bangin yo ya ka jingsuk la dangi yap ha ka jing tangan kata ka di ka kubor ka banga kwa ban pa te dai namar kata ka daw ka Hill Sama Union kan sa thoru ya ka shiti sya Amit Shah bau Amit Shah ko Home Minister jong kari India udai ban banwara ya ka shongsuk shongsan hapring kini ki markhap jela ki badan hapring ke jela jongi bat ke jela jong Assam te nagaliang Hill Sama Union nginum sngap jari ke isu ke jong nong rap bat ngikwa ban ya trilang bat baro kisnong ki thau ki mamarjan bat kisnong lapangap bat ki ilaka ke badan bat kisnong baroto bat kisnong lapangap kenang bangila ba kathongi ke jongi menta kalong ba ngide ban yo ot yo nu ko ba namar ba kinong rap jongi ken lat na kayap tangan te kini ki khubor ki bangi kwa ban pha na kaliang Hill Sama Union bat kumbang ong bangin sa pha ro da ka city shadow sha central government ba ki ban pet ya kani ka jingi ka ba kinong rap ka jongi ki kendo kawe kwa ban penyet ngai thu kateng jong ngai ba mi justimong dei kumu presiden jong nang Hill Sama Union na po barato village tema ke ni pet nai tiki snong ste ke mta sing iba ngi la wan pet ni snong ha la pangam ti kumu pi mta long ke jinjar ba pling rap ki sem jinjar ke ba tang ban yu apo kalangkhar nyora tang ban ye tang na kistir hali mo na nur khal sa be la sa ka tiu tu Assam kumu pi tiki mendo ni trap ba ki stok ba ki sa thang ti pul Assam ba ki thang ki tiki ing trap ing sem jang pi pli tiki nongrap ki badan sik tiki sa kala jang ni ki luma te ke ba nga so si ba nong ba ngi kum gi trai snong trai muluk ne ba yuk ngimla ban ot yuk ba te ke ba ka pen long ka ba pendu nong hamtam mat akan ke por ba long ke ba ngai iri khmat ba ka jidu nong ba plim de ba kai kalang kham de ba kalang kha ka batang ka wena artli kalang kha ka ba hes ne ndre kum bangi la i sakhi de khmat te kata kwa ba nong nagaliang ka sarkar long ba kan terpat kan ya kendu yo ni CM jong ka Assam kamju lo CM chief active member jong ka Karbi Anglong ba nagaliang jong kiro kin ayakan long mdekin ban pensit ne ban pensit ini ki pradok pasnam nong India mo jese baki pensit ban kin aiding ban ba tang ban ot ukubar ngmiok ra te ke ga jindu nong jengi ba ba kadu ba pli try nong try nang ni kisnong ba ke jing bom yok ban ot ukubar try kan pen ktaru ya kata ka jinun kam ha ngasam mo kam ukubar larang indon ukubar na egi nyok ke bam te ban ong kata ko man nagaliang sunga tumut ba nga kwa ba nagaliang ka sarkar kan simkhia lor kan emo kan bala kan ni kendu i bot nu CM chief executive member jong ka Karbi Anglong kila ban ya kampung kloi le saya kani ka jinya penbej la namar larangin bu tang hisngiru ni kuba numlar banan ingi namar kuba unla ban kanwa tang singi nri nang ni kuma pim te hadu bakila saw gitu gin tang keba ma kila saw nang ta kila kre ban telor tu kubaru ti larakin suong man apsi apsua tenri ndakila de penbej kata kajing ya keren juki kuba la hab lu spo lengkha kimi yor ban otro ti takdaw long kajing kwa junga bomba nagaliang ka government jingi kamtam naka discouncil jungi bomba ke baki kwa ban yayu kat bala ki kwa baka nagaliang ka discouncil ro napo wazentia kwa ban kide ban le ya kendu mark kini ban le kendu kuloyu CM jong ka West Karbi Anglong ma bakat bala kini ya penbej ya kani ka jingya auri ni ka jingya bom ya stu jumut namar ngi de bangi ya wan ne bangin kwa ngi kwa ban am kata ka jing musnam ri kwa bagi norap jingi kinyo ban ukuba khau ti kata ka wi nagaliang junga kepat apil la kani kapor. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.